nga aingo yo blay ka ni ka por ya ka bangayo ban penyo singo yo piling bana ka ni ka kten ga jong blay sa chisen ba ka kten ga jong blay om dan ga jing shap ting ha ga jing e ladang ye dan ye ka jing e ka ba shisha hau Jesus Christ ngong ipi ngim dan ye ka jing shap ting namar ka kten ga jong blay ong na ka shithi ka ban kong jong ya ne skal nang ba sa ka ba khat pra ka kran kum ni om dan ga jing shap ting ha ga jing e henrai ka jing e ba janai ka shop no shabar ken ye ka jing shap ting naba ka jing shapting ka don ka jing pen shitom te uta ba shapting sham la penjanai no ya u ha ka jing e kata ka dei ka ba ka ten ka jong blai ka don ya ka ban penyo sngo hap deng jong ap jong pi dan sibon ba ki brio ki bala pedang yo Jesus Christ ka jing em jong ki ru ki dang don hap deng jong ka jing shapting ha ki ni kisngi o yo le se ba ngam yo ya ka beneng yo le se ba utrai un map ya ki pap ka jonga ki tang ki ki jing kli ki ba pen arta ten ya ka jing em ka jonga bat ka jong pi na kata ka jing it ka jong trai handai ken mau la dang ila dan ye ka jing it ka ba shisha ka Jesus Christ ngom pi kita ka jing kli la ni kita ka jing mut je perkat ke nam la shu ban tap dum ye ka jing mut ka jing perkat ka jong ab jong pi namar ba kata ka jing it ka jong ab jong pi ka ba dan hau trai but hau Christ Jesus kata kala shop no ya kata ka jing pen ship ting ha ka jing em ka jong ab jong pi de namar kata ba kani ka ten ka jong blek ong ba dan ka jing ship ting ha ka jing it la dang ila it yo trai na du ka donut ka jong ab jong pi baro na du ka mensim ka jong ab jong pi baro na du ka jing mat berkat jong ab jong pi baro nga ong pi dan ka jing ship ting hau tau brio handai ba bon sen ha ka jing em ka jong ngi long kum kitu ki khon ha ba ki kmi ki kpa ki sneng ko khon wat le ya kata ko khon wat lek chata ngi le khnang ya kata ngi lek khnang chata ba andang ngi lawan saye ba ngin shap ting ba imei ipa ken bom ken sho yangi teng teng ha ka jing long jing em ga jangi kum ke bangai ru ngi long kum ta wala dang lap dang yo Jesus Christ ka jing em ga jangi teng teng ya ka e ka ba utrai kwa yangi ban le ngi ngim le ya kata ngi ya la na kata ya ka e ka ba utrai khang ngi ban le ngi le khnang ya kata kita ke e baro ki jing le ga jangi teng teng ki penlong yangi ba yo le se utrai on map shu ki pop ki janga yo le se utrai unam ai ngai ya kata ka beneng lene utrai unam ai ngai ya kata ka jing imbam jikut handai kan mau wat ya kata ka pop ka ba pipin sale ya ka ban sawan ru utrai la ban map lupa handai ka ba don kam kolong bang ngin nom shim kabu pat ya ka ni ka jing ai ga jong trai ha ka jing im ga jong ab ga jong pi ngin nom shim kabu ya ka ni ka jing ai ga jong trai ha ka jing im ga jong ab jong pi lane ngin nom long kita ki khon ki ba tam sneng no trai handai ngi ai ko ngo kan yeladi ba kata ka men simbaman kan yo ban penram ka jing im ga jong ab jong pi namar lada pidan ye ka jing it hau trai na du ka donut ka jong ab jong pi baro ka jing im ka jong pi baro ka it yo trai ngong pi ba kata ka men sim ka ba wan ban pen arta te ni pi kata ka jing it ka ba pi pidan hau trai kan shop no ya kata ka jing pen ship ting ka ba wan ha ka jing im ka jong pi de namar kata sngo thu ye ka ni ha ba pidan ye ka jing it hau trai utrai ukloi ban map namata ka jing palat ka jong ab jong pi namar utrai hi ujit khnang ye ka jing im ka jong ab jong pi ya pi ki bepet yang ngau bedan hang ni utrai ujit kenang ban map utrai ujit kenang ban site no ya ta ki pop ki jong ab jong pi ban tap no ya ta ke pop ke banga bat pi la le ulawan kenang na beneng seperti tang namar ban map nama ta ki pop ki ram ki jong ab pi bat tang namar ba kwa ban ai ngi ya ta ka jing em ke babam jegut dadai namar kata ba habangi ngi kam miladi bengi dei kita ki benget it yo trai na du ka dot not baro namar ba utrai la itshwa ya ka jing em ga jang ab jong pi mdai ma ngi it yo trai shwa em utrai la jet ingi bat ula itshwa yangi ba ka ten ga jong blai ro ko ong nak du khot ka ba khat khandai ngi it ma ngi yo na ba ula itshwa yangi ngi it ma ngi yo trai na ba utrai la itshwa ya ka jing em ga jang ab jong pi ula jet ma u ban wan shikani ka sla jong perthai ula penrit yeladi ula syayap na mataki pop ke ram ke jang ab ke jong pi halor jong gading pena ban aya kata ka jing map ban aya kata ka jing it ka ba shisha ka ba habangi ngila yo ai ungi it yo trai ba om dan shu ken kata ka jing shap ting ha ka jing im ka jang ab jong pi longkum gitu ki khon ki ba ko ngu e ki kimi ki pa ha ka jing im ka jang ab jong pi kum ki banget ki ba ko ngu ki kimi ki pa ki khon ki ba ko ngu e ki kimi ki pang ong pi ki le e ru kin nom shap ting namar ki ko ngu e ka hukum jong ki kimi ki pa haga jing im ga jang ab jang pi habangi ngi it yo trai ka longkum ta ngi ko ngu ya ka baro ka ba utrai ru tha haga jing im ga jang ab pi penlong yang ngi ban shap ting ka long ba ngi ngim ko ngu wat la ngim ko ngu ru habangi kloi ban pai sha utrai nga ong pi utrai kloi ban map handai ka badan kam ka long bangin kala ka ba mot
bat dai hang ta habang ni dan ye gani ka jing et ka shisha hu Jesus Christ mai pi kam dan kata ka jing shap ting kam dan ka jing shap ting ladang ni dang shap ting ka kitin ka jong blai ong ba kata ka jing et ka bajanai kam pat dan tau bre lene kam pat dan ha kata ka bre dai namar kata ha ka jing em ka jong apu jong pi long gi be nget ka be et yau tara na du ka donut ka jong pi baro ka mensim ka jong pi baro bat ka jing bat jimbat khat ka jong pi baro bat kata ka jing shap ting kan nam yo kan ban rung ha ka jing em ka jong ap jong pi bagi ta ka jing pen atatin ka wan ka jing bat jimbat khat ka jong pi bau trai ken yo ban weng no bat ba pindan ya kata ka jing et ka shisha how Christ Jesus blai u et yo pi bat blai u dang kerku ha ka jing em ka jong pi bat nang map haduk menta tu trai nang yo ka borom na banta ka borom ka jong amen